Karibhoy People's Council RBPC hakanok phais ngi jong arpho tri ko la lengkot arja arpusan hakajing alam u Jason L Nongromu President kalawan banbu dakajing tho hakmat uba DP walang IAS Chief Secretary kejela ban kentu yu ban weng no yakakong BL Pakenten MCS naksuki Additional Deputy Commissioner katai district kani gejing dawa kalong haringkat gejing tho keno bakakong BL Pakenten kam don gejing buram yaki pajba badle don bor na lor gejing bam ai jing trailang jongka haki babun kiliang Habakran sikilat pathai kubor uba Jason ula pentip bo Chief Secretary ula ong bayamentahi aramla ban weng ya ketai ko officer namar kandan sek election MDC bat kumta yo kan wanra kejing thot hagejing penyat bet jing penyat renti ya ka election Uba Jason ula pentip ru ba kaseng kalayakran halor ke jing penbun nong trai hapathar khma civil subdivision bat ban thung shu shu ya ki additional extra assistant commissioner bat ki block development officer Haribhoy district ka wei no pling kita kimat ka bangi layo ya ban ya keren bagi chief secretary galong ba ka district ke jongi kadai ka district ka ba le se la dade bi no jor ber ka is khasils kadai ka district ka bawan baar ha ka jing bun kam bat ka jing khia ni kam ka voklot de ha bakum kata ka district ka bakum ka sengi sutu kolong ba ni de benyo ki officer ki ba tristong ki ba tristong bat ki ba smutu yala ka jong ka kamram ki ba priang ki pai ba ki ba borom ki pai ba bat kam tam ka kam ha ka jing ya itu jongi kum ka seng ha riboy ka wi na kimat ki ba kam smokia ka bangi ko akan ban ha de ko kolong ba ka jing don jong i madam BL Pakenten MCS nadu kajing don jong i hamte ngatrai nadu punai Januari arja arkusau hadu pami ketuka transfer order ha ka katra prik jong punai Jun arja arkusau kemudian punai dumai hadin ba ila don pur district jongi ngel ayo isibun kijing ujor naki pai ba papun balang dak ba burung wat ki para ki be trelang wat ki staff nang tu kisah kan semua ini kumbaseng ban address ikan kajing long kajong i lada ikan kajing long kajong i kumbaseng ni la experience ni la dalam de habe ikan du ikam ni smutu ba bandon kum katu ka attitude kajing long ban semua hangame ban semua ba itip lot ban semua ba ilong iba ya per na pring kiwei ban haras ban penleran ban semua ba kiwei kilong hapo kane kadai ke iki ba kumbaseng yang la ban pediang bat kabasmusi kalong ba ki pai ba babun balang kat ki bai kenduk kambat i ki persnu tang kata ba imlong ibrung i basmutu ban ekran ya ki kam tekum ka People's Council ka wi ki kunhun sang malang apo boy ban ba bapet ya ki kam ki wedi do jong pai ba tingi semua ban penpau mata kasing yakma jong chief secretary iso dan burung lomba ngi kwa ba ka government kan wer no i madon apo ka district ka jong in fact kum kaseng ni dap na kajing semua lungo bat ni muak semua tu ki kita kidau ki ba perlong ba indon hapo district jongi hadu kan ka kiti ki pementa ko mga itu ipin adu kat praparik jong ujun arja kusau kalau mi ka transfer order ban warno shi is kasigus te shipotrik jong September on record kala don ka sakui bat ka order tu ba kumi edc jong ka is kasigus ide ben point na CM secretariat kumi deputy secretary te kaji keren ka bagi pan kaji syai mene na i so na ICS long ba yakini ki order borok long 8 sangnya te ngipat ngila empau dot syai ba kaji don jung ia pori poi ngin periam bat de na kada long ba on record ngira mata kasing na kaji tho ba de ben wer i mardo bat ICS ila empau ba namar baka don kaji duna ha kaji don jiki officer po jong Karibhoy te namar baka la don kaneka election MDC yamanta ngin hapan bu i na kaji duna jiki officer Mardor mar ikut ka election ngin wem no i kadang di ka assurance ka bangiyo na i chief secretary dikatakan di beningkong kabaan kalung ba kini ki assistant commissioner hapo riboy menta isar marthong ba isar erik baru armun apring jengki gede ki block development officer BDO isar marthong jengka block musling ba isar erik jengka block umling te haga jinglong assistant commissioner ka jongki ka finding jongki kum kaseng kam don i prasya yaki ka shilong no tang ka jingbomla jongki ban handle ko workload ti kumi assistant commissioner ka kombonga umai phi na masdang ba Karibhoy ka adai ka district ka bakhia ki kam bat kajingbat arkam le ase ka kam de ka bunhi kan ren ki designation jongki kum BDO bat i assistant commissioner kajinglap jongi kalong ba inom kinumla ban tre bro
artili ki kam bala bersyak ki por ndai kajing ong kajing ingalong ba kidi ki mat ki balong genuine bat kum ka government ni ku apan ban address kini ki kini ki si ba mentah ngwan kajing bomla jok ni ban long lem ku bolong ki ki officer ngim yan ujo ndai kilo ki officer ki bawan aku ke district ka room la joki ban address ka chingi jong pa ba pun balang den ripat la dari bo omba watang gudung po kamararu mo haperkat arsin tengah tarai kum kita ki kamlong healthy ne na kabanta jong office ka ba i di pe ne nam ta ki pe ba pun balang pi kan ne ka public discontent ka jing bom skuturat jong ki pe ba pun balang ka ladang ngatarai la inang don sa kumba arbanai kakam kan kelador ladai madam bi el penting don sa kumba arbanai lat no la ka kam election ngatarai kan kelador nomor pa ki babun menta kila sedang bitar tekan ka bom internet bat kumba mi kijingnya kenat akitu ki kendiat tayo baladap kidol ki bom sutanat bat nakalian na jungi kumka seng nyela ya tu ya udisi nyela ikulo udisi kadu gaju kasni bami ki nakalian udisi ru komba kum ka officer kamdei ban don ikatu gajinglong ban semua ngamai te kata ada kamdei ka bagi keran mangi ngatrai la fikli ino por boy ya gajinglong jungi baru ki tiplot te disi wamba to I have a word ngan yekern badi ngan khot yi ngan pan explanation te ngam tip katno kakam kala poi lemah ba tang kala bel jong disi ngam ikop pakal kan poi shi kakam te dine kata kadau ni ra ahmad jong chief secretary te chief secretary iprian yong ba ngala yo smo kan adon ka complain te kajingwan jong ka sing le se kapan skem shui ka complain de ba adon shwa jong kemudian ke election la ajung muncul ka nyim tip ngitong kun la ka de ban de ka assurance la ka de ban long da kumoi hindrei chief secretary dong ba nyin bat yang menta ban wen i kan kata apat ya kan ka proses election bro kowe te ka jingdon jong yang de yang menta long ba kat kum ga jingdon misi as long ba tang bakan ka proses kan smooth kan ni be te after election yong ba immediately ngila wen te la da ki imwen ni ham follow na panya budet halo tu komat ke ba arbat ke ba fi bu Bafi ang ba kaman power kadang dona palat ki officer. Tekumbakan nung di officer kemudian nung. Pi hadu mentah pori boy disi ngidon sa laimut kaban itip mengi laimut i sar tongper sar prama bagi madam rani di belakang rani. Telaimut ki disi. Te shim iwei sa i madam BL Pakente along sau te armut ki assistant commissioner isar martong bagi sar Erik kita ki bedon haka administration yang mentah. Ka benda pelor kata kajing duna kabumut lomba pi mene lomba katu kajing bat jongki yaki bakun ki kam da way bro te ka kata ngatarai la tadi ban relief na iki na kajing long video isar martong bat isar Eric ngatarai kam don kata shu ya ka administration ten ribat ban don lam baru artili ka kam da kiju ki bro pi ngatarai pila snutu ende namar la pimi na kamera tekam pile chapo blog kawai kala ko lupa temata mi pi ki assistant commissioner pi hari boy nga paki bun kamban ki public hearing ki inspection ki law and order kino ki bami ki situation ki development ki affair ki hap maki ban pet ki kam te dagila mi na po blog pade long tupat kami sering ki pat ki problem te na kalian ngaseng long ba nyimkwa ba ka sarkar kan pengkhiatan ke la tadi ba ko bakan bu video ba pura long hi daki bu ki assistant commissioner ba pura long ba ni pidian hendrei ba bakin bersyat ya kiju ki bro haki babun ki kam ngatarai kam kala khiam kala takla hoi isias yong ba ka result MCS kadang shumi patana shtayo te ngatrai ayo ki officer te Maria deb ya shong bani pakat alor kan ga banta ki next sabin bat accordingly kin sa shim ya ka decision ka finding jugi kum kaseng kam don i prasya ya ki ka shulong no tang ka jimbomla jongki ban handle ka workload ti kumi assistant commissioner ka kobonga ong pi na masdang ba ka riboy ka adai district ka bakhia ki kam bat kajing bat akam le se kakam de kabunhi kan ren ki designation jongki ku video bat i assistant commissioner kajing lap jungi kalong ba kinumla ban tre boro artli ki kam bal bersyak ki ni kadi ke ba ki pai ba ki pun sngo ba tenghat dali kendu office dalam aku office aku nom lakshu bat kadi kadi gajing shisha ba kum ngong ba kam don i prasya ki ban ketok ba ki mla ban tre kakam kila ki de ki bri ki ba fit ban don ko district ka jungi henry pat long ba kai ka bangira pat mata kasni ahmad ju isa kalong ba de banyo na ki full time video la da kadai ba kini ki officer ki bamenta la da ki show mai kum ku video ni priang ai kata la ni da ki don be kum ki asna commissioner ni priang tembe ba kin bat artli ki kam ga ju ka por ni smo bahno kajing ko kadai ya ka kam pat kajing dunong kadai yo pai ba te ngilapan ba
ondon sa armut ki ban tung sa armut ki assistant commissioner te iso iong ba to ka result NCS mental HTO lami te ingin examine nak dia government te ka bala bangle iong ba ngin sale on record ila pediang ba kadon ka jingduna hakabide bene kakam te nak liang government kalong committed bandang pendap ikini officer kiba duna po district Jongi ti bat kamat kabalai kalong halor ketika Patarkema Civil Subdivision mental mulai sinem running ka Patarkema Civil Subdivision u officer beripe yang te ide ADC in charge ya ka Civil Subdivision Patarkema Isar Tongper kalau don ka jingnya keren ba ka Patarkema Shibun ki jingdon kam barang hapan dang pek bantang benia ka jinglap jungi kum kaseng kalong ba kum ADC in charge ya ka Civil Subdivision Patarkema kalong ba shitomi iba in be nanong po ban lit ban trekam syapo Civil Subdivision but in the process ka jinglap jungi hakini ki dia sinem ki bala dia ni lalit dalade ban jurip ya ka Patarkema Civil Subdivision ngilap ba banong bagadi ko office trekam pa iba kampat i yahap kekertan Civil Subdivision haji syai kalau ada bendang pu ki staff ki di bendon officer di bendon henry nakadau kumong OIP mane ka jingduna jungki manpower ka jingduna jungki officer ka perlompat ia ketika ka jaga trikam bakan dugo kumte tengila ya tu i chief secretary benda kasni long bangi kuat bangin yo ya SDO full time lada dei ba i satu per ilong biling balik chateru ni kuat hibi indon chate kalau da iong binder be edisi ro long batung nak away patu ai sa we assistant commissioner yang ba on station on base which apo Patarkema kumu SDO te but apo SD apo Civil Subdivision kat kum ka RTI ke bandang nakalian kesengi la fine ngilap ba naka jingdon jong kinong tre kidon imat tak kubasan mut nrumut kat ba ka sanction sedang te gede kat armut te ku bandru kan nyutli ki post ki dang lan ki staff na keren kata staff ndru nyumut dang lan te nilaya ketua isa ikan ada problem pada kali isa iong ba kalau very genuine but nak kali na government iong ba soon yen sa examine ikan ka but mantai ngan try imi ikenu iu chief minister te iong ba ngan ra alang bukan kita khas jomi ban sokmen Ahmad Jomu siam kita ide lai tuli ki mat ki bakta mat iong ya district ke jomi but ngi scam dak ba yo yang berwana kendu i chief secretary ngi scam ba kini kincing ya ki badon ko district jomi long ba nyila ban wen iki ki sini kan wan ta kajing sisa kapor ngim aipor ni kamdun ka deadline te henry kajing keren chief secretary yong ba kimni ki mat ki batang long pemai na pring kini ki babun ki lapoi ka notice kami ke jogi te henry kajing wan jungi mata kasi long kumbangi wan penten mawi ba in le kamploi ka ni ka kam but hoy ngim yo ekran tik e kapor ka no ni ko ai kapor henry kajing ong kajing kalong ba kini ki mat ki balong genuine but kum ka government ni ko apan ban address kini ki jinge kini ki si ba mentah kalwan Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.